Ka Christian Endeavor Society jong kabalang Presbyterian hang ne diwan. Kapriang subha ya pilang baro ki para endeavors kumcuru de ki bangai ki ba page khmi ya ka ne ka program ka jungi ka ne ka por lengba ka ne ka jingrap jong ki kor ki bor ki ba ublei hi tak jing sat ka jong mu ula ai hau kun ben riu priang subha pi baro sha ka ne ka jing shikri kum kas society kum ki endeavors jong ka sinot baro ka wei ngilayat lengba jong usnam baro sisnam rengkat ka tim ke jong ka pilong kilong jonga kumta de hakane ka snam ka pamenta ngiyo ya ne ka tim ka batmai ka badai ka jingai namar kata tongin yai man pendon burom yo blai lengba jong ne ka tayo kum juru lengba jong ne usnam baro sisnam dak jingai kum kisamla tongin yai nak benta ka burom ka jong blai ngakot ro ya ujanas ketri jongi kene kapor shwa ya kabnge shaprang jong jing shikri ki jongi ba in pensngo hangi ya ki program jong kene jing shikri ka bangidon Presiden Nong Ilam kene gede ka program ka bangidon ha kene chanmit arpu praterik September arjar arpeu ngi layo ya ka jing roi pen hamen sim hapo ka jing ilam jong ka praise and worship team ka society ka jongi hakane ke por ke pementa ngiyo nong elam na I master value stars im ibadai presiden jongkas I society ngiyo ki ban elam jingruai hakane ke jingiseng na ka praise and worship team ngiyo iba pule pat berduai na imes rip hailin khamdej ngiyo ya ke jingpli ya ka youth week bat youth sunday na temen basan team ayong ngiyo ka special number na I master pleaderson im kajing keren lang prang ya ketim na I presiden inyo kijing perbena bat kijing penwai kumto ngiladep nyo sngo ya kijing perbena now secretary jongi na benda ka program jong ne shikri kumta na mar kata kijing khot hakane ka por kalong tongin ai ya ka por ka jongi shipor bat ki jimut jimpar khat ki jongi rude nak banta ka burom ka jong blai ngidon hakane ji shukri hakane ka janmit ka pamenta ya ka ban pli ya kane ka jingesang youth week badi sunde jongi mentau snam pediang subha ya itman basan timayong ya ibaka si society kelasnya ya ka ban pli ya kane ka youth week ka jingra khe youth week bad youth sunde jongi kumta namar ka tanga pediang subha pitman basan ka jingla kloi ka jong piban simbentar kat lembat ngi kalong ka jing aimen simingi kum kisamla ba kumno ngirang la ya ka ban shakri yo try kum shipara kum juro nga pediang subha ya kinong simbenta baro jong kane jing shakri ka jong ha kane ka janmet ya ka por ka bakordor ka ba philap ni yo rangkat lembat ngi hoj ngitip ka por kamlong ka ba shngan yengi ban yo lumlang sakaying ka jong play namar kane ka klam covid-19 kalong kadau yangi bangimla ya ka banyak kendu iwai ya iwai pat kumsi para pan sakri ya utrai hakaying kap kentang ke jongu henreng ida aingu pat lengba kene kikor kibor ki batmai ki jing start science and technology ki ba ublehi ulai hangi kun benreu ngin pendon kam yaki hakane ke jing sakri ke jongi mentau snam banwan ra shapi ki endeavors banwan ra shapi ki bangai baro ya ki program jing shakri ki jongi nandu ka youth week pat youth sunday jong uneu snam ni aingu yo blai namar ki nek ai baro ki ba phla ki ba ula ai hangi bat ki ba ula pnio nak banta ka jing em ka jongi iwei ba iwei hakane ka por hashwa ya ka bangi shaprang na banta ka jing shakri ka jongi akhot engilang baro bangin pendam hau blai leng ba ka jing duai tongin duai blai bokpa ujongi ubah gedang sejrong tam melong ublai ujongi ubam shamla inno yengi wat tang shiklip madru shisnem kan thi try melaya lam yengi kum shilok ya ya kan ka snam menta de try melapan yo pat hangi kan ka tim kabaka ribhoi Presbyterian Synods Union kabalabu na bantau neusnam bat kata kalong ke jingai namar kata try kum ki khun samla
ngidon ka jinget ka baskam na banta jong kan ka jing rakhe ka jongi wat hap deng ka jing khanglat ki babun pen ban try ngita aingu yeme namar ka jing start ki ba melapan yo hangi namar ka ta de try in pendon burom yeme da kan ka jing start ka melapan yo hangi bat ngida duai ru pa menyalam yang ka jing syakri ka jongi nandu bas dang jongka hadu bakan dawai hame ko pa ngida IT eki program ke jongi baru ngaduai ru na banta ki CE society hapo jong kasinot i baro ka wei ki badon ye ki banta jing syakri ki jongki la kalong hakane ka rukom la ne hakino kino ki rukom jing syakri ki baki kidon ngida duai ba mendang yai ya kershan ye ki kum ki samla na banta ban punan burom ya ka kerteng ke jongme yalam ya ka tayo yalam ya jing syakri ke jongi hame ngida IT shashkor ni duai ke jongi aga kerteng jisu ngi duai bagi pan ni kine baro ru amen ngin ya shaprang ya jing syakri ke jongi hakane ka por da ka bang ngin ya sok lang ha ka barwai na ka nombar jing ruai ka ba south pa khatway nga khot ya ki praise and worship team jong society bakin yalam ya kane ka jing ruai ka jongi kane ka por hadin balala kane ka jing ruai nga sobha ban khot ha ka ban pen puleng ina ka tin ka jong blai ya ikong rip hadin khumdai ban shim ya la ka jong ka benta Inong ya Rabbi
Hashwamin penamlang hagi jinduai ngan pen ngau shwana ten shisha jong blai ka bagi laban syam hagi art lagi benta ka shitiu jacob kal nong ka ba art khat saw do khat nyau kumjuru na ka shitigi banangkong jong Paul apostol shaw Timothy kal nong ka ban reu ka khat ba khat away do ka ba khat mai ka kintin ki ba ong kumne hato kamantoi ayu ko para bangai jonga lada uno ru uong ba udon ka jinget henrei umdon ka jingle hato kata ka jinget kala ni em ban pen iem ya u henrei lada upara bangai lani ka para bangai jongki dalong ki balungkut bat lada ki long ki bakerdu ka jingbam ka bahala kasni bat lada uno ru na pi usu ong haki to kilet no pi ha ka basuk to pin pen aj pen kadang yalade henrei penban pim ai satya haki ya kita ki e ru badon kam ya kamet hato kamantoi ayu kumtaru kata ke chinget lara kamdon ki jingle kalong kabayam halade i henrei mame au ubreu ujong ublei to phet yap no na kine ki e ru bat to be braya ka hok ya ka jingru blai ya ka jinget ya ka jingit ya ka jing yasha ya ka jing jamnut to yale ya ka jingale babha jong ka jinget to men bat khak ya ka jing em bom chukut shaka bala khodru yame bat mela pla ya ka ta ka jing pla babha hakmat bun kisakib nga hukum yame hakmat ublai uba penlong im ya ki e baro bat hakmat ukres jisu ubalasaki hakmat upantios pilat ya kata kecing pla ka babha umtung yela dap banyak snow ya ketinji shisha jong blai tongin pendam lang hagi jing duai kokpa jungi uba habneng shajrong uda bhai jaka baro niwat hakmat kejome kan rat hakan ke janmet namar kicing alam kijome hagi chim ke jongi iwei pa iwei bahakan ke mit kecing pli jong ke yudwe ke jongi kum ki kun jong ka balang diwan hangne ngiyo ben rung hagi yang bagan tang ke jome namar ki jingalam ki jome ngi bang yo ben rakhe ya ke yudbe trai ke ngu ber ke burom ngi aisha me namar ki jingalam pastar ki jome war hapring ki jing ki jingale ngiyo ken ben rung hagi yang bagan tang ke jome kum ki kun samla ki jome kerat hagi ke jan met iwan ban bu akhmat ke jome nam ta ke jingan ti ke jongi kum ki kun Kristan hasla jong perthei imat shibun ki jing yale shibun ki jing pang bat shibun ki tma ki bishar khei and they try mem sham le ino yangi mem sham len in lendat yangi what happening ki jing yale ni la ban yang ha ban rakhe ya yudwik bat yud sunday jong une usnam ar hajarat pheu kan rat ha kan ge jan bit ngi wan ban ai ngu yeme kan rat namar ki jing alam ki jong me bangila yo bangi yo ban pli ya ke yudwik ke jongi try ngi ruaya khamar ke jong me men alam ya ka program ke jongi kum ki khun samla jong karib hoy presbyterian synod baki jing pli ke jongi ya ke yudwik padi sunday how ne usnam kan long shisha ken ki jing pen em yangi kan long shisha ke jing pen em yangi bangin long ki khun kristan ki bangai scam bar ki biaine scam ba me kan rat ida ruaya kan rat ba men alam nyagi program ki jongi hau ni tayo baro stayo ngadu kena gembir ke basdang tar hadu ke sini ka bingi yo khang ya ka yut sunday ke jongi rangi le ruai babaro ki jing thau burom ki jongi ame kin long kin rat ba ki jing tip ba ki jing thu ki jong me ai bangi ni yo ke yang program ki ba jom bangi ni yo rai ban thau burom ya keteng ki jong me da ke jing job ni da ruai kan rat ba men long kar bat ki no yalam ki jongi ki balala ken penbit penbiang nyaki program ki jongi bat kham tam ru ki balaya lam yingi da kajing shulur bagi la ban yang hapring ki jing e bar ki jing ele na ban ta ban rakhe ya yudwik badi sande trai ni duai ban ku ki bagi nang long ken ji baklan bat ki nang long ru ki bala ban yang scam ha ban ya lam ya upat lang ujong me ban chakri ya teng ki jong me ni da duai ru kan rat nam ta upat lang ujong me ub ap kamang kum no ban yo ken ban chakri ya teng ki jong me o ji sang yo ban ki haging ki bakan tang ki jong me and re delung ba ki jing penyat bestar ki jong me bagi yo ken ban rakhe nang ba ki online service kini baru ada kicing alam ki jome kan rar ki ba me pen ilm tingi bangi la ban sam yang ku bor ke jong me lang ba ki social media trying da duai ha me ba me alam ni ha preng kicing ai but ki jong me bangi long ki nong job ni da duai ro shi man tanam ta ki nong yalam ki nong kren ki ban aya ki tin ji shisha ke jong me ki ban sam ki jing bam ki ba kan jam sim man ai bor ki kan rar kum no ba kin long
ki khun ki jong me ki ba shilur bat ki bin long ru ki ba klan ha ba kum no kan rat ban sa me ki jing bam ki jong me ha padeng jong ki jing e ba ki jing hele ba kum ki khun ki jong me ngi don ka me ki jing bam ki kan jaman sim ban yo ka jing em trai ngi duai ba men kar khu ki jing pan kre ki jong ki long tang ka dak ka ba shabar an rei men long unong pan janai kan rat ngi duai ru shi ban tanam tang ki tin ki ba da ban pinyo snya wane ka por ai de kan rat ki long ki jing bam ki kan jaman sim bat kin long ru ki kan tin ki bala ban shong sa hai don ru ki jong ni ba kum ki khun ki jong me ngi la ban pron ka me ki ha ki im ki ba man la gas ni kham tam hap kap ne ka pathai ka ba da ba ki jing e ba ki jing ele ni la ban yeng ele nang ba ka wai lam ka ba long ka tin ka jong me kan rat ya lam ru ingi kum ki khun ki jong me nan ne shak mat ha ki jing el ti ka jong ni ba ngi la ban pron ka me ka ba ngi la kan rat ban thom me ki jing e ba ki jing ele ki ba wan ha ki im ka jong ni kan rat kum ki khun ki jong me mi i ki du na ka jong ni ri ma pa ba ni ki jing la ki let ki jong ni par ma bur ki jing palar ki jong ni kum ki khun ki jong me ngi bu ti ki ne baro ru om ba ka mon ka jong ni ri long ba ka mon ka jong me ko pa na bak teng mi jisu ngi khot ka par ki ne baro ru amen to blai un kar khu yak ba pule pat kam sha skor ru de nagak tin ka jong u khu blai shibun ya fi kong ri phailen ya ka jing pen sngo ka jong phi hap rang jong ni nagak tin ka jong blai ni so kumen shibun han ne ka janmet ya ka jong ka jong tum san ti mayong ban pli ya ka yut wek sun de ka jong ni ban taus nam a khot sndon ya itman wasan ya ba iban shim ya la ka jong ban ta ka ne ka por na ka ban ta ban pli ya ka yut wek ka jong ni ban taus nam Mr. President, bab yalam ya kene ke jing syakri ke jing iran ba jong kene ke bor, kinong kilkam, kitkot, bat kipra ande berar sedwaro, iba pej ya kene ke program ha kene ke janmit, lengba ke YouTube channel. Na kaliang junga ngai kublei youth week bat youth Sunday, ya pi baro, kerteng ke bat tiang, bat kebom jusya job kajong try bat unong penim jungi Jesus Christ kum kasi society i aingu yau blai ubala peniyo igi yakane kapor ban yadon hangne bat kum juru baula peniyo yangi sisin system ban rake ya kene ka youth week bat youth Sunday aga jing sisyang idon hapdeng ka jing du jing kermen ban yo ban rake ya kene ka youth week bat youth Sunday nawar mentala nriu benai tam ya ki ying mane jongi lakhang bat ngim yo su ya ka ban penlong ya ka jing stenglang apo jong ka balang nagadau jong gane ga jing pangklam covid khat khandai kabala star ya ka perthei hibaro kowe namar kata kajing rakhe yut wik yungi lengba jong ka ne ka stem ar hajar ar pho kalong ka ba khamper na ka jing rakhe ka jongi ka ba man lau snam namar kata ka jira khe ya kene ka youth week kumanga ong kalong ka per na ka jingra khe jungi ha ki por stem ki brale menta ka stem yo ya ka ban rakhe ya kene ka youth week da ki kor ki bor bat ka jing start jong ka juk menta aga bangila ya ka ban yo i ya kene ke jing syakri ke jongi lengba jong ka YouTube channel namar kata ka ei ka bangadon bat ong kalong nagaliang jong nga ai kublai ya ginong yalam jong ka si society kibala simkia bat kibala ila sitom pan peniyo yangi ya ka bakum kane kala ban rake ya kane ka youth week bat youth Sunday bat kum juru ban yo ngau ya ki kor
nakatin ke jong blai langba jong ki syakri ki jong u iba ka si saiti kalasyanya bar hakaju ko por ngakwa aban ong nakabentaki kun samla bat ki bangej baro ki badon hapo jong kabalang ka jong ngi hangne bangine sim bentalang nakabenta ka de program kabaga si society kala penbej nakabenta ka de jingra ke yut wik bat yut sunday jengi mentaga stem daga bangin pej aki mobile phone jengi yakane ka channel bangin yo i bat yo skill yaki kubor nakaktin ke jong bulai langba jong ki syakri ki jong u nabar kata agane ka janmit nakaliang jong ngangai scam bau bulai undon rengkat pada society un yalam yakane ka society jengi langba jong kane ka jingra khe ke jong ka nakabenta kane ka tayau baro si tayau barngangai scam baga program ka palapan baik kan long ka program ka bayaj baik jai reti langba da ka jigalam umen sem bakoj ujong bulai ki para samla bat ki para bagaj baik baro ki badon hapo jong ka balang swa bagin yo ban plino ya kana ka yot wek ngakwa ya kawan pen sngap hapi ya ka bencana ka kecil ke jong play ya ki arkli ki benta ki bangila ban syam naga si tiupol apostol syakinong Efesus kalenong kabasan bat kat khot kabakat san bat kabakat riu kakten ke jong play ka ong kumne do kmi bhate kumno phinya om kum ki bomstar inrei kum ki bastar Dakaba siuspa ya kapor naba kini kisni kilong kibas new dongin ya dua au blai ubau pa jongi ubadon habdeng sejrong ubadap lut hakijaka habdeng barga kendau kumki kun samla jong kabalang ke jongme ilayo kane ka por ya ka baruan kiu ha kane ka ying ka bakentang ke jongme ya ka ban syakri ban pendon burom ya ka kerteng ke jongme ablai ayu namar ka jingdon rengkat ke jongme aga bangila ban long kumne ku bangilong hadu kane ka klimat ka bangidon na kane ka jaka kentang o ablai ngidon kam ya ka jingi rapat ke stay ke jongme naga benta kane ka jira ke yut wik padir sunday jengi lang bajo kane katayau baro si tayau ai baki ei ke baro ki baki presyang ben le kalong na kabenta ben persobha ya kamon ke jong wai ru kerpanga kane ka por ablai na kabenta kinong yalam jo ka society jengi nadu president secretary bat kit khot baro baki dang lai ka ban trace shit ham na kabenta ka kam ke jong me na kabenta ben petelun ya ka jing syakri yau pres pat ya kabalang ablai namar kata nang pensyaj bor yaki nang ay haki kamet ka basyaj ka baklan nang pediyo haki ka mensem ka jinsit ham na kabentaban pray ya ka kam ka jong me hapo jong kabalang bat syabar jong kabalang ro ablai na kabentaki program ki bedang sangi IT bagi buti hak jing yalam ber ka jing pediya ka jong ai baki ge baro ki bangile kalong na kabenta ban pensobhaya kamon ke jome sim ko kenrat bat diang ru ya kini kijing terpat kibarit kijom namar hakar tempra no pedim jegi Jesus Christ ngingo ngipan kine baro amen tementagin plino ya kene gayur
Mr. President, nga pedbedahang ne baya ka yutwik arhajar arpeu lapti agar kerteng kejong belai pa belai pun bat belai muslim bekui do belai ngaidan rekat kejong baik amen amen ngai khub lei ru ya isamla leader sons im lengba ka jing ruai ka bakar pang ka jongphi ka ni ka por ka long shisha ka jing aimen sim yangi iwei pa iwei bat kum juru de kum ki samla bangin pendon kame ka sap ka jongi ban pendon burom ni ublai lengba ki sur jing ruai ublai onang kar khu ye phi ha ka ni ka por Ngiyo
ya kal neka janmit hakaban yo sngo ya ka jingkran lamprang ya ka tim nakaban ta kan ne ka jingra khe yut wek badi sunday jongi mentau snam ngakhot ya philang baro ki para enros ba ik ki jonga how try ki para enros jong dari phoi presbyterian sinon lemru de ki riunge ki ba pe bat ki ba sakhilam ya ka dari shakri ka jongi ka ne ka janmet ngakhot bat ngawer ngau bha ya phi lengba kan ne ka YouTube channel jong ka society balang presbyterian di1 bangin shakri yo blai bangin ai ngu yo blai bangin ai ya ro bat burom ru de yo namar udai hok ban yo ya ka burom bat ka ching ya ro nangi ki bangai ki jong blai namar kata sa si sin pat akan ka por tongin ai la ki jingmut ki jong ship por khndiat e bangin yo ya ka ban phuson katok kat ne por ya ka ne ka thim kabakari phoi presbyterian stars union kabu hapdeng jongi ha kane usnam haune usnam 8000 arpho ka thim jong kane ka youth week badit sunday jongi ka long ka jingai a khlem la khlem da perkhat haki bakum kine ki por haki bakum kine ki jingja ki jingbom shngan ki lap yangi kane ka thim ka long ka ba ya biang por bha bangin puson hade shimet bakum nong gilangai bakine ki ei baro ki baja saudong jongi ki pen phalang yangi shakane ka thim la shisha kane ka thim ka sinot union ka jongi hi kam dei ya ka bakala bu kerki lane bu tang hakikat to ka ne por lang ba shisnem arsnem ka sinot kala bu lupa ya kane ka thim namar kata kadawa yang ngabat ya phipat bangin puson halade shimat ya kaban perkhan ya ka jingai ka jongi ha uta uba ngilangai loro shikata para endeavors baro akan ka janmit tongin phai ka to ka ne ki bentana ka tin ka jong blai ya kaban keli halade bat ban tip ru de shaphang ka ne ka thim lengba jong nusnam te hashwa ya kabangin nyat shaprang ban ya kren padon puson ya kane ka thim sa si sin pat khot ya ngilang baro bangin phai shoblai ka jing duai tongin duai kopa sa si sin pat hakane ka por shwa ya kabangin yo ya kaban plit ya kane ka thim jong no snam 8000 arpho kaba ong ka jingai daka jingai kabas kem ko pangiwan shame bamen yarab yanga ushakri barit ujong me ngamlong ei ru de try na la dehi henry ka kaba mi no nanga kalong ka jing persat kabna shalandan nang bawon smok khu ujong me ker khu ushakri ujong me bat ker khu ru de ki khun ki me baro ki ba don bat shashkor na banta ka khu por ha ka janme ya rab bat yang i daw sim ujong me bada ka jingai ka bas kham ngin jom ya ka jingal le ki jongi ya lam hadu bawai ka shukri ka jongi ha ka kerteng jisu ngi duwai bat ngipan amen shisen prakhan kas i society ka jongi ka don hapen ka jingkut nat ka jing artaten ba kata ka jingra khayut week sunday jongim taus nam i kumba kan pejakno penban dak jingai ke jong pi dak jingai ke jongi dak jingai lang ke jongi baro lang yo ya ka dikalan na ka bentaban penon burom yo blai ka thim ka baong ka jingai ya ka thim ngalabu ya ka haki lai tli ke jingkeli matong ini phai ya ki ka wei hadin jong ka wei pan ka jingkeli ka beneng kong ka ong ka ka ne ka jingai man batai shapang kane ka jingai nga shim na ka tin ka jong blai ya ka ban puson ya kane ka thim jong ne usnam ngalawan ra bat ngalabu ya kilai tli ki jingkeli matong ini ya pe ya kane jingkeli ka wei adin jong ka wei pan ka jingkeli ka benang kong ka bangabu akane ka por ka long ka ke jingai
na ka chuthi sha ki Hebrew kala nong ka bakhat wei ka khot ka nang kong ka batnai yang ikum ne te ka jinget ka long ka ta ka jing snus kham ya kita ki ai ya ka ba ngikermen kata ka jing tenju ya kita ki ai ki bom yu i kane ka long ka jing batai bat kala biang pura yang ingin song thu ka ai kata ka jinget yang ne ka ong ka de kata ka ai ka ba ngis ngos kham halade bat kum juru kata ka jing tenju ya kita ki ai ki bangim yu i handrengi don pat ka jing ngos kham bat kata hi kala long ka jing batai ka jong ka shaphang ka ne ka jingai ka jing kali ka ba ar ka jing kali ka ba ar ya ka bangla bu akan ka por ka long ka ai ka banja ladang iduna ha ka jingai ladang iduna ka jingai ka ai ka banja nam ta ka jing im ka jongi ya ka ne ngalabu e ka ne ka rukom ki khun Israel ha ka jingmi jongkin nari Egypt shakanan ha ki babun ki kham ki ar tatin ni ya ka rukom ngai ki kpa ki jongki bat ki jule klet ru ya ki rukom mane ki jongki kpa ki jongki bat namar kata hari khalau ki ya kendu shibun ki jingja bat shibun ki jingkendu ki ba hateng kum ki breu i kumba ka kutlat kalab iki na ka kitab jong Exodus kal nong ka bakhat sau hadu ka bakhat nyo ka pen kan mau yang ngi yakine ki jingja bar kine ki ja namar balai namar ki khun Israel ki duna bat kim ngai namar ka jingbom ngai ki jong ki ngila ban ong bakine ki ai baro ki laja ha ka jing em ka jong ki hari khalau kata ka jingja ka benengkong ka long ha ka jing kendu ka jong ki ya ka duriau basau ka baar ka ai ka jingja ka bakine khun Israel ki kendu namar ka jingbom ngai ka baar ka long lap ka jing tengan hari khalau ikan mau ya ka jing syak tengan jong ki khun Israel han rai ublai syam kut tang kata don ka ai ka ublai ule phala ka jim ka jong ki namar ka jingai unong yalam jong ki Moses ka jingja ka balai ka ki khun Israel ki kendu hari khalau ka long lap ka jing sliang ka berserkai ngiken mau habang ipet bat ngi pule ya ka kitab Exodus kini ki jingja ki hari khalau bat ki ja namar ka jing bom ngai hi kini ki ai baro ka jingja ka basau ka ki khun Israel ki kendu hari khalau ka long katma bat ki amalek haka jing shisha ka jing perkhat breu ka jong upat Israel belin ba u amalek batang khandiat han u amalek ujo persya Israel balai ka daw ka long ka jing bom ngai kine baro ki jalong namar ka jing bom ngai joki khun Israel te kumta habang ngim ngai ngia kendu shibun ki ai bong so manga mapi bat ngilang baro ladang ngim ngai ngia kendu kum ki ai nuksa ka long kum ka jingpang kum ka jing bom suk man sim kum ka tmashimen kum juru de ka jing kerdu namar kata kade ka por ka kuwa yanga ya phi bat yang ngilang baro tang bangin ngai yano ya ublai Jehovah dongin ngai ya ublai nang bangin lai na kine ki ai baro ki ban wan lab ane wan shom ha ka jing em ka jonga bat ka jongi ka jingkeli ka balai hang ne awan ra prang jong phi ka long hato ngila biang mo ha ka jingai ngila biang ne em ka jingai kala biang pura ne em ka jingai ka jonga bat ka jong phi ka jubab jong kata ka long ka jing ar tatin ka dei ka lat ba yau soitan ban pen khlem ya ki bangai teng ka don ka ne ka jing perkhan nga haladeru nga ar tatin nga ngai baro nangi ar tatin sephang ka jingai ndai ladang ni ar tatin ka ai ka bancha ka jing ar tatin ka long ka lat ba yau soitan ban pen khlem handai kum no pat ngin le ka badon kam ne ka long tang bangin ngai
ngim dei ban don ka jing artatin bangin sngu thu bangi don ha ka jinge ngi dei ban long kum udanya sasisen bangin sngu thu bangi don ha ka jinge ngi dei ban long kum udanya udanya laring merau yu lembat ki samla Hebrew sha Babylon laring merau yakine bat kine ki samla jiu kine ki samla Hebrew kim shem la klet ya ublei ubaki kpa temen ki jongki ki hikaya ki ban mane la persang ya ki ban penmelin dakarukom jongki nong wei penban kim shem lendan bat kim shem la artatin hero ya uta ubaki kingai udaniel udon yak jing tu khana ka basot nat baha la pentame yu daka lok jong potifar la parep yu hakiba bon teliki ai khnang ban pen klemran yu kumjuru de ba undon ka jing artatin ha ka jinget ka jong ban une usamla u hikaya ngi ba une scam ha ka ta jinget ka ba udon namar kata kadon kami yang ngabat yang ngiru bangin but bat bangin persang banlong kanuksa kum usam ladannya ko kilok endevers bar ngin persang bat tongin long kum kidanyel bakan jam sim ka ka bainong jong kata ka jingai pat hangne udanyel namar ba ungai uyo ayu ka ka bainong udanyel uyo haba ungai ka bas ngutenat tam na pedang kitu kibenta ka long wat ia kating am jong kising lapen kubum no wat ia kating am jong kising la khang khardep mano badon bor bat mano bale kat kata ka kamba une ublai ken uba dawa yanga bat engi bangin ngai ule yakini ki kampla udaniel hakram kising lengai uyo thia subjai bat upen long yakising kum kaseng khli ke jong bat kini kising kim champen men sau yo kata kadi ke pai nong jong ke jingai nga ban apir ya kendu sibun ki ai ka jing em ke jong ni simat handai namar ka jing bom ngai ke jong ipun sen ngi syak job no kabak dawa yang i kalong tongin ngai bat ngin persang ban ngai lakarit kat no kanoru compare ladangin ngai ublei udon la ka jong ke pai nong na ka benta jong ki banget ki jong kum ki banget kum no bangin im kum no bangin carry forward ya ka ne ka jing im ka bangin idon bat ya ka jinget ka bangin idon ngidai persang kini ki lai tli ki ai kita ka baneng kong kalong bangin long ki batista ha ka ba pule shat score ya ka ktin ka jong ublei kum ki banget ka benta ka nang kong kum nong ngidai ban le na ban pen beteng ya jinget ke jongi ngidai ban pule ktin ke jong blai ngidai ru ban pen brai ya la de ban syak skor ya ktin ke jong blai ka shiti shakinong rom kal nong ka bashpau ka khot ka khat nyau ka ong kum ne so tanat bha kum ta te kata ka jinget ka ja na ka bas ngau nang tapan bat kata ka bas ngau da ka ktin ublai ken sasisen kumta te kata ka jinget ka ja na ka bas ngau ya ka ka but kan ka lan hadin bat kata ka bas ngau da ka ktin ublai ken ngidai ban pen mlen hang ta ban pule ban pen ngau ban pen berai ya la de ban ngap bat ban pule ka ktin ka chu ka ka benta ka ba arpat ka bangi dei ban ne ka benta ka ba ar ka long ban kerpat hau men sim mukhoin ba on pen khlain ya ka jingai ka chong nang nong in kerpat ban pen khlain ya ka jingai ka ngi ton hatong ila biang kum ne hatong in syuhun no tang kum ne em kadawa yang ngabat yang hilang ru bangi dang kerpat syusyu ban pen khlain ya ka jingai ka bangi ngiladon ngilap ya kan ne nak sithi ka benang kong shakinong korin kal nong ka bakhat ar ka khot ka bakhat khandai ka ba ong how way pat ka jingai dau tau ju umen sim but how way pat ki bor ban pen khia
dau tau ju umun sim ban pen klan ya jingai ke jungi ngidon kam ban kerpat doi dau men sim namar hang ne kap ong hau wei pat da ka jingai dau tau ju umun sim nang nongin kerpat nau men sim kum ju shu ong hau wei pat ki bor ban pen khia dau tau ju umun sim ladang iduna ai hang nongin pentip indai ban pentip ha umun sim ba khoi ujong bulai ngide ban pentip hau bulai adu tau men sim ujong bulai un kersoi hangi un pasiau hangi bat un ai boru yangi banginang ban ya ban beteng ya kajing im kajing kum ki kon Kristen ki ba bulai us ngau ba ka benta ka balai ka bangi ngidon kam pan put bat ban le kum ki bangai ka long ka jingai hi ka sedang da ka mon lade habang ingai don jing pen bor habang isdang ban ngai don ne am pen bor hangi lada ka long kum ta ngam tharai ublei usno pha yangi ka jingai hi bun sen ka ong ka dei ban sedang dala ka mon lade compare la karit kat no ro namar jisu pun kan mau yangi na ka gospel Matius kan nong ka bakat nyo ka khot ka ba ar phau ka ong la I jingai jong phi ilong kat isembai terso kadon ka bor ka bakrau haka ka bala pen kriya wat ya ki lumba aro namar kata bunsin ngikeli halade yo pasengam ngai ka jingai junga ka rit palat kalong kat ipngit bunsin ngi ong kumta ngaduna palat ka jingai lada duna wanam shifting pan ublei un saai lada karit kamli lei kala biang pura namar hau Matius Jisu la ong lupa lada irit ka di sembai tersoro kala don ka bor ka bakrau haka man pen kenria wat ya kilumba nga banapi kilumba ki jongi kilong ki ai kum ki samla kilumba ki jongi wei hadin jong wei pan makum no ngin job ya kita ki lumba ki jongi kum ki samla ngasong phu ki babon ngilong ngidon hapdeng ka jing persyang banwat ya ka jing im ka ba suk basan da ka ban yo ki kam ki jam ka jing im ka ba yaj baj ak im lang salang ka jing im ka bala ban yarap ya ki wei pan kita kira ki lumba ki jongi ki baka ak jing im ki jongi tikum nongin rat kita ki lum de ka jing la ka rit ru kam ne namar hang ne sa sisin pan ngong da karit ka item sembai tersoru ngilala te ban job ya kita ndai ka ba jingkel li kalong hato ka ismbai terso ngila don ne empa kata de ka jingkel li bun sin habangim job le se ka jingai ka jingkel kalong duna palan kadawa ya phi yanga bangin pun klan ya ka jingai ka jongi khnang ba kadon ka bor ka ya ka ban job ya ki jingal le jong ka jingem hakane ka janmet ngawan ra lengkot hapdeng jong ilang baro yakine ki benta khnang ba kane ka tayo rakhe jong ya kuyut yuk sunde kan long ka badap do men sim ujong lay bat kum juru da ka jinget ka bas kham ko kilok samla in ya kane ka tayo ladang iduna ka jinget tongin pan no blai ada ka telot ka jinget ka jongi nau men sim jong ungin pentip namar un ayaka hangi ada karit kam lelai kala don kabor kam phalah ka dan amar kata kum kilok endeavors baro bat lembar kita baro ki don rengkat bat ngi hakane ka jing syukri to ngin ya kane ka jing im ka jongi da ka jingai namar badai da ka jingai ken in job ya ka jingai ka jongi kum si paralok ngiya nang baus nem arhajar ka khandai hadu arpau now arpau sho arpuwei kum si paralok tongin sim ya kane ka jingai ngin king ya kane ka ling ban ya yang bajo ne usnem bada ka jingai ngidon ka jingkerman na pedeng jong ilang baro kin yo iki kam ki chong kin koj na ka jing pang ki chong pi kin du na ka jing kuslai ki chong pi badai da kata ka jingai kam in ai burom ru ya uta ubale phala ka jing im ka chong nga ka chong hilang baro
namar kata kan ka por lengkot kumala ong nadu ko basdang kane ka long ka thim ka jongi pat ngi pat ni kerman scam palang ba ki nong kran ki bahadin ki bangin sayo lang ba jong ka jingra khe jongi kane ka program kin wan ra padang jongi lang baro ki khubor ki be yedei pat kane ka thim pat ki khubor ki ban long ka bor na banta ka jing im ka jongi kum ki khun ki jong ublai hasla jong kane ka khndau do ublai unkar khu ye philang baro ublai unkar khu ye society ka jongi hangne ublai una punchat bor niki nong yalam jong ka ribhoi Christian Endeavor Society ribhoi Presbyterian Synods Union undang punchat bor yaki kum ki nong yalam ki jongi baki nang la panyalam ki kum ki kun samla nang ne shakmat ublai na ka banta ka burom ki jongu amen hakane ka por nga ai khublai ya baro ki nong shimanta ki ba pendep yala ka jong ki benta ki jong ki hakane jing syukri ka bangi don khamtam e phitamen masan timayong ya ka jing pendep ka jong phi ban pli ya kane ka jing rakhe yut week sunday ka jong ni ki kentin kit bok kit riang ki kentin ai jing snang ki jong phi ki kentin ai min sim ki jong phi bangin nang la bania nang ne shakman ublai nang ker khu ye phi un ai ro phi ka jing ko jing khia akamen rekom ju ro ka jing khlan ha ka min sim banyalam ye ki khunang brot jong ka balang ublai un ker khu ro ye barok ki bala pendep ela ka jong ka benta ngidan ka jinget ka beskam ka wei pa ka wei ka benta ka bangila yo e ban pendep akan ka por kan long kan ka pa yang hun hakman jong ublai hakan ka por pun wai je syukri ka jongi dongin pai pan jong ublai hak jing duai dongin duai kopa ngimla klem ta ai ngu ye me ya ka syukri ka jongi baro me yalam me bat ngidon ka jinget ka beskam baki benta baro ki bangilale kin longken ki bapdang sobha khamat jome kum ki samla kum ki endeavors ni kerpat nau man simak khoi ujome pa un pen khlan yang un krishan yang baka jinget ka bangidon kan long ka bayai ne scam tang hamehi ker khu ya ka jingra khe jungi ka yut week yut sunday ya lam yak tayo baro ishtayo ker khu ya ki benta baro ki bangi ngilapun kre kum ka si society jong ka balang ai bor yang ngi bangi ya ai ngi ka ju ko men sim ai ngi ka jing ya rap ru dei ka khubor ka por ka blengkot ne ya ka bangi layo ya ka shashkor naka ai ngu em kan ran namar ka jing sa ka jong me yang ngi lang ba ka tin ka ba im ka jong me ya lam ki por dang sa jong ka jing im ka jong ni bat ha ka bawai no dapan laj yang ni nak ka jing syakri ka jong ka por da ka jing iba ka jing blai ku pan wong jukut ka jing ai ka jong Jesus Christ will try lam ru ka jing so jing slok ka jong man sim khoi ai ba kin lai how we blai kin long rangkat lam bat ngi nadu menta la shai shadu ki arta bom jukut hala kerta amen